Te paralok baroh, mynta ka video tang kum ka jingpynkynmaw ïa phi ba mynta ka miet ka por 8 baje phi lah ban vote ïa u Steve Jyrwa, naduh ka 8 baje haduh ka 12 baje. Lada phim ïohi ïa ka dur jong u Steve Jyrwa mynta ka miet ruh, wat sngew ei ne wat khuslai, lashai ka miet phin sa ïohi ïa ka dur jong u Steve. Lada don pat kito ki paidbah ki bym nang ban vote ïa u Steve Jyrwa, phi lah ban peit video ha kane ka channel ba nga la upload naduh na shwa ki sngi kumno ban vote ïa u Steve Jyrwa. Kita ki video haduh ban da kut khnang ba phin tip kumno ban vote ïa u Steve Jyrwa. Phi lah ban vote ïa u Steve Jyrwa lyngba ka Sony Live bad ka Lenskart. Kumta ka jingkyrpad ïa phi ki paralok parajor baroh, sngewbha ban vote ïa u Steve Jyrwa mynta ka miet naduh ka 8 baje haduh 12 baje. Bad lada don kito ki paralok parajor ki bym pat ïoh ban peit ïa ki pachat jong u Steve Jyrwa lane ban peit ïa ka full episode lashai ka sngi, peit hapoh comment box, nga la share kawei ka link ñion hangta, phin ïoh ban peit.